jingpang khreh ka seng Congress ban pynkut noh ïa ka jingsynshar jong ka BJP kaba la slem da ki phew snem. Katba ka Haryana ka nang pynkhreh ïa ki election ha ka ïing dorbar thaw aiñ ha u snem 2024, ki jingthep vote ba mih na ka jylla ki pyni ïa ka jingkylla kaba khraw ha ka saiñ hima sima. Katkum ka jingwad bniah ba dang shen ba la pynlong da ka People Polls, ka Indian National Congress ka paw ba ka thmu ban pynpra ïa ka jingbat jong ka BJP ïa ka jingsynshar kaba la neh da ki phew snem, da kaba lah ban pynïoh palat 46 tylli ki shuki. Ka jingthew kaba donkam ban thaw sorkar ha ka ïing dorbar kaba don 90 ngut ki dkhot. Ka jingmih na ka exit poll ka pynpaw ïa ka jingmyntoi kaba khlaiñ ïa ka seng Congress, kaba la lah ban antad ba kan jop haduh 56 tylli ki seat. Kane ka pyni ïa ka jingkiew kaba khraw haba ïanujor bad ka jingtreikam jong ka seng kaba mynshuwa, kaba pyni ïa ka jingkyrshan kaba nang kiew hapdeng ki nongthep vote ha ka jingïapher ka BJP kaba synshar. La khmih lynti ba kan ïakynduh ïa ka jinghiar kaba pawnam ha kaba ki jingkheiñ ki pyni ba kin ïoh kumba 26 seat. Kane kan long ka jingduhnong kaba khraw ïa ka seng kaba la synshar ïa ka saiñ pyrthei ha Haryana ha kine ki phew snem ba la leit noh. Ki exit poll ki pyni ruh ïa ki seng jong katei ka thaiñ kum ka Indian National Lok Dal bad ka Jannayak Janata Party ki ïaleh ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka kjat ha Haryana. La antad ba baroh ar tylli ki seng kin duh noh ïa ka jaka ha ki election ban wan, kaba lah ban khanglad ïa ka jingsynshar jong ki ha ka ïing dorbar thymmai. Ka jinghiar jong kine ki seng thaiñ ka lah ban plie lad ïa ka rukom synshar ar seng kaba khlaiñ ha ka jylla, ha kaba ka Indian National Congress bad ka BJP kin kylla long ki nongïaleh ba kongsan ban ïoh ïa ka bor synshar ha katei ka jylla. Katba ka tarik election ka nang jan, ki jinglap jong ki exit poll ki pyni ïa ka jingkylla kaba kongsan ha ka jinglong jingman jong ka saiñ pyrthei ha Haryana. Lada ki jingkheiñ ki long kiba shisha, ka Indian National Congress ka lah ban ïoh biang ïa ka bor synshar kaba pynkut noh ïa ka jingsynshar kaba la slem jong ka BJP bad kaba pynbna ïa ka lynnong kaba thymmai ha ka histori jong ka saiñ pyrthei jong katei ka jylla.